Tanah. Tak. Menta kasi ngidon hajrong jung nu mau. Hang neha ka sinong maulan. Bagi yok banwan kai pengat ha kene gajah ka ha. Te hajrong jung nu mau. Kaba phala ka long ba. Nyu iya kane ka ka badon hang ne. Te kane ka ki ong ki tradition nong hang ne bakanom kanom rengat. Wat ha ki telang ba. Kum hau bunai mat. Badai usnem bater kong ru kamju rengat kane ka Ki ong ba lada kane ka ka rengat no. Lada ngi tong no kane ka ngin kalau no syarut brokot uslap wan bej ha kejuk kepor. Dikata kane ka jingkla ka baki ya tu ki tradisional hang ne. Di mentang yok banwan pej dalam jong ki khmat kane ka jaka. Tinggi lap bakalong kumtahi bahkan ni ka kadon hajrom jung nu mau pej nyu nu mau bahek kat ni. Kalau ka plan mar ngintip nang no kasus jung kane ka kawan. Kamdon tenrai mo. Kamdon ka tenrai kane ka padek Nai kami. Menta kadai santrik jong ubnai Februari. Hajing syak wat ki Kiwa bakam he ilas sedang rengat. Wa duj. Ibarit kila rengat. Rei kane pade kadang ne hang ne. Tikan ni kalau ke bapala. Te ladang kalau kum ni kuat ban keli kita tradisional tang ba sibuk kita ke sini bagi ya litre sebab tetap. Kumdon. Ini CUI lang ba ki status bagi ibu ki parlok ki tradisional nang ni kumtang kuat hi banwan pe jele jong ki khmat. Tingilap ikan ni ka adon hajrong jong ni mau. Ti kalong ke bapala. Iki berok si kide ki jingbu be jingbu renti jong kamariang. Ti kumtang kerpat lakum no gunong ngin penek pensak ya kum kine ki jingpela. Kenang ba kapateng pakit jongi kan yu ya kine. Tang kumtahi halor jong nu mau tingi poi hang nes nong maulan ta wow keji tenat. Pet kitai ki don ki mau ki bahe ki bakenjang. Tau tai wei siap hang sep ngi nang ne sialang pi sak kumba 1000 kilometer kanika lahap ha ka jaka ka beki ong ka disputed area kumta kanika de jaka ka basi sok bah ka rep kriang dibriu ki besong hang ne 6% ki dei hi kinong rep namar kata menta kisi kidang ya bunkam ha kaban lek lum yunu sensar. Ting sukumen ha kejuk poru bunu sensar menta ba ukam dondor ti kalong ka jing pu samrki ya ki nong rep. Mat kalong ka jing kemen ya ki bakin yok ban pendap ya ki jing kisem joki hak ba pak skul ya ki kun. Dek ba susi pat kalong ba kani ka sorkar kala lek ben jangi urit uria. Kam ju sngap kam ju pensengau ya ki ke jing dawa kumta ikerpat ba lakum no kum ka sorkar ka bala jedo pajba kadai ban sengap ya ke jing dawa jong pajba kata kadai ka jing sisa The government of people by the people for the people. Ya ka sorkar do pajba rei mentapat kala along kum ka sensiar donbor kum ka sorkar jong Xi Jinping jong ka China te kan long ka jing leran ya kata te kum ki nong song sinong jong ka jalami khalia ni de bani snok tilang ya gane ka jing dawa jong kini giseng nong nya kali ban penherdor no ya kum penyang tangkum ta kublai sibun.